Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ka Executive Committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council hnegasngi ka laitrik urampang arajar arpway kalaya kendu hakasin ka benengkong jong menta usnam. Bat hakani ka jingya kendu nagalyang jong ka isi kalaya kren yabun kimat. Kawai ka ba kilaya kren hakani ka jingalang kadai halor kadorbar mangtengka kaban salong haka arpunriu terik urampang arajar arpway. Nagalyang UCM ka KHADC ubat titas ulai turu bahakani ke dorbar mangtengka nagalyang ke isi kan wanra yaki amendment bill kawai na kiniki bill kiba ka KHADC ketemu banwanra kadai ka amendment jong ka Khas Hills District Establishment and Control of Market hakani ka bill kidon kijing penkela bat kijing sud biang yakimat ke banyarap yakinongrep kiba yakendu jing nakapor syakapor te mentakasing ilayo ya ka Executive Committee ka Benengkong jong news nama arajar arpuway tengilayo ban ya keren ki katu kan teliki mat kiba kum ka Executive Committee in peniak mat ya ke jing trekam ke jongi ya news nam uba tamai ba kum juru kum ba pitip ba ka session kan long ha ka arfun riu tarik jong mentau benai ka budget session te ngidon ru ke jing angnut ba ngin wanra iki katu kan niki bill ki amendment naga bentaban penklan cu ya ka jing trekam ka jongi yang depo district council ka kawai naki amendment bill ka bangila approve mentakasni lembaga isi bangin wanra haka session ka banwan kadai ka amendment ya ka Khas Hills District Establishment, Management and Control of Market. Ini kira Second Amendment Regulation Bill to 2021. Kani ka bill kadon ka kandiat ki jing penkala bagi jing insert ya ki clause ki batmai kumnuban penklan cu ya kani ka ak naga bentaban yarap kamtam ya ki nongrep ki jongi ki baju ya kendu ya ki jing nakapor sakapor ngin la ya kaban nang pen klan cu ya ki yo ki badon hapo ka district ka jongi ki ba syam la recognize daga district council ki don sibun ki yo gum PUE mo ki ba kempat yo ya ka jing itu nakalyang joka district council ten re lang ba kan ka akan long mandatory babaro ki yo kin haban yo ya ka jing itu nakalyang ka district council but ki donru ki amendment hakani ka ak kaba ngi khanglan kam tam ya ki nu ki kam le be an hapo ki yo ki hat ki jungi kum ba pitep kum mangan ai nuksa kum hayo du mo gitep ba nalo ka yo ki donru ki mo ki ching yele kum ke khalai mo kum ka taga gambling nang ta kum ki bar kum ki wine store mo kim dei bandon hapo yudu tadi ka jing snow ka jungi membakan ni ka ak thamai habangi ong kayo kamtam kayo mo kayo du le ka badai kayo kentang ha kumnon don kata ka jing ya khalai don ka jing ya di kia ka jing ya di kia to ko yo tengah snow ba membakan ni ka ak ka thamai ngin la ban penrekam ban penya bet ya don ti ya kiyo dihat kot kum ka jing mut jongki yo pihat kabar ngai layak keren ru hai kecing adai bat ka bill ka bangi lapas mencem senam kita ketika Khas Hills Autonomous District Solid Waste Management Bill kani ka bill ngi lapas ha ka session ka ba mencem senam den re nakaliang jong ka DCA kilapha with some modification kidon ki benta ka tu kat ni ki bala ha ban penkala den nakaliang jong ka EM in charge la penbet ya kani bat mentangin sapha biang siapa ka DCA hadin bangila dep le ya kejing penbet jong EM in charge ilaka wan ra ka agenda ba ngin amen ya ka ilaka administration apo ka district council ka jongi da ka bangi amen ya ka Khas Hills Autonomous District Administration of Ilaka kani ka Second Amendment Bill 2021 hakani ka bill ni kwa ban penklan cu ya karukom
bishar hak bedai bat kini ki kes ya kaja hapadeng ki hima dan ki shnong ki thau bagata kalong ba ka appellate authority lani ta ka bor ka bakin ki ladadon kanunu ka jing ya kaja mo jing ya mada po ki shnong ki thau kamut kan kinwan ban appeal haka court ka jong judge mdai shu how em in charge mdai shu how secretary nrai nang ni sakmat kan long be bakin haban wan how appellate authority ka bau deu judge nang ta kan don sakawe pat ka body ka bangi ong ka conciliatory body kani ka body pat kalong kawe pat ka body ka ban kam yo ban bishar ha yakini ki kam ki bedai bat ka jingya kaja haki shnong ki thau kita ki artli ki amendment bakum juru aka jingya dai bat ki shnong ki thau ki jingya phya shnong nang ta haka bijingya dai bat kani ki jingya kaja khaput pat ngila bu ya u tribunal mo ban pet ki jingya kaja puta jaka puta bat ba u tribunal menta unum de shu deputy secretary baros kata kamu de deputy secretary nri menta ngin thung bet dau first class magistrate haka jaka jong deputy secretary namba mo pisuthu kam an ta la da don ubri watip ya ka an kamun kan kam ya bet ya nanti kini kiting ya kaja kaput dan iki kinja jaka puta di sinong di thau sekawi paka mat ke bangikran kalong halor ke jingedai ketika heritage village ante apo mo plang kumba PE bahagi ni kisnam gi baladap ka heritage village ante mo plang kala syusa lang kerang kom tu hoj ki agreement gi pamensya kalong ba kinpet ke hima tenrei new iba ka singtrei kam kalong ka batlot kamla mo ban perlong ya ketika cakap kong kata cakap ka bangi tu nila invest labun kepisan apa district council hendring im semla ban pen internet ya ka te ngila rai da ka special committee ka bakentup ka district council bat ki member jong ka hima mo plang ba ya ketika cakap ngin outsource no kamu ngikot ya ki private parties ki badon ka interest ban promote ya tourism ani ban sumar ya ka cakap bat bakin develop itu kecaka bangin shu IY no akinu no kiri usiman ni kam prepare ya ki lokal lajong ya ki brio ki bana ka tukat han but menne ka singi la yo receive ka way ka representation na ka way ka kanhun ka bala ai ka express ka interest ka jongki bakin penyat ban pe ya ketika heritage ba ka juga puaru ngila revive learning ngila penkelai ya ka MOU haka jingedai bat ka share apa dan ka hima baka district council haka baka district council kan yo 60% bat ka hima kan yo 40%.